kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Prastun Tansong ubadayu National Vice President kasang National People's Party menta kasing kasautarik ulaber Hajar Arpulai habakran mikilat patay kubor ulapan syai shigi patba bakum kinong shnong ngimde ban sngaw yaper jat ban riu lada umentri rangba ude ugaro namar udehi unong Meghalaya. Uba Prastun ula ongru bagi seng palang kum ke HYC bat hitu gipenlongi ki jat jingyalang andala dep ke election bat kani kadai tang gajing pentami yok patba. Bap Prastun ulah kamru ba imat kini kiseng kidai kisnat tray kam jong kiseng sain pertai jong no re jong no. Nakaliang jong kapati hoi uci minister wala de ai kulai kerpang ni kai ba jong jalan negara. Kibala ai biang ya kajing job ka badon burom ni kapati ke jongi. Haka negara election ke badang sudep. Haka ba na hau ajar kat kendai akat prani yo tan kat prasi akat kedai si. Bat mentan keu syaka adrosi. Dengan ai boleh sia jamu di pemba jom jalan ya toro di bala jid bagi bala ibit biang ya parti joni kakum ikam di bala train yang tahu arja kan lalu arulai di ai kajing job ke don burom sisi simpat hot in expect bangin duna aka bangin yo ya ka majority tenrai ya kan ini burom ka ka rai jom pemba ngatai tatai ka benta ka baar ka bang sim kia yang kini keke bahkan don kajing put kan don ka law and order bat kan don kajing sim kabu hang di hantai dina kaliang jong ka party ka bangakwa ban pensyai yang kipai ba jong jelam ni kala borok kowe ngimdei ban long komunal uci pedista lo de nas napo ngaro ne na kasine jantia rei udei hi unong me kala ya dikata kajing ong wa na kaliang jong kasih kaban kong kabang akwa ban pensai hang ni kat banang ong kumta ngingin ang yapat siya ni don like and rusi di parti nang mi sinang ni habakit ngaw long concern hodu kata kita giseng balang kum ka hitu kum ka kawe ka de hitu bat ka baar ka de ka HYC ngang so ban ong balay kim simkia haswa election pensai gi ba dari pensai gi parti ni khot lang yaki ba kila ban let's say ban ya join langในban don tak kawi ka parti re andal ade election ki pasang ban pensutu bakla na sutu bikin don kata meeting tap na sutu kan don kata ka ege ka ba ka movement be jumpi haka ba kani barok ka de tang kajing pen thami tang kajing sim kabu na kamenta ka interest jong nore jong do lani jong ka nore ka no political party ngakren nagbasay ko mga pi namar kimday su kiseng balang think kung magiday ki political wing jong ki party ki nore ki political party ki badon hang ni hapo megala na pensay pajba na kadaw pagi pajba ken sutu ken sngau haru ban bisa ya ki bakum kini ki jat pun ki bakum kini ki jat group ba lakum no ngin burong ya ka mandate ya ka jinjit jong ki pajba jongi ha ka jela be kala jongi barokawi kata kade ka bang kwa ban ai ka kubor ka ba pentikna ha ka ba lakum no ki pajba ki dei ban sotu ki dei ban husiar dei ban don kum kan ka jajing snow ban pelong komunal hab deng khasi hab deng karu hab deng jaitia ha ka bang ngatrai ya kan ingin malah bansya lanu bahkan jia kum kan ni kejajing jia tena pot kuat sngau bah pensyai bahaya ni namar bakum opi kini ke kim dei ban jia su bat ngiru na kalian sarkar ngin simkhia bakum kini kijaj kim dei ban jia nang nei saka namar kan ni borok kadei tam kajing sim kabu haka kerteng jong no re jong no ban pen margin mut ya ki pajba ngamar kumbang ong pi menta ka parti ka betmai kum ka pipi lo ni burom haba upai ba ujin ngang so bon ong ni burom ya kata bat ngangai stem bagi nong ya lamno ki dai ban burom ya ki we ki konsensiru haba upai ba galadi ki lek ban jet marwai ha ki jaka kundong jong ki polling station ki ba pher je kata ka dei ka bang akwa ba tong bat ru ngan ya thu ya pi kalau bangi haka neutral jong udang benai ngin le ya ka swearing in haka pon step haka bau honorable prime minister ni ability but kumju honorable
Union Home Minister King Wan ya ban sakhilang haka jela joni bat kan long ka burom ka bakraw kat u Prime Minister kat u Union Home Minister King Wan ban sakhi lene ban ya don lang berkat bami ha ka swearing in ceremony ka bangin sa pelong ha ka neutrik jong unu na ay banganta